jinglehkmen shad Pdiang Snem Thymmai ha Jowai kawei jinglehkmen kham pher bat ba Shongkun bat tynnad lada nujor bat kiwei bat jaka namar hadien paidbah kila iashim bynta haka jingiabam lang sngewbha hala kyntoit ni dorbar shnong bapher iamih paidbah shad lynter surok ryngkat Jowai bakilashna la kajong jaka jinglehkmen shad Pdiang Snem Thymmai ha Jowai la Lehkmen kashitarik ukla lengkon Henry mentau snempan bakaha pakasingblay la penlong no haka tarik haka ni kajing shad baru kyntoit ni dorbar shnong poi lengba ka yaw musyang kabade ka jaka pedeng baru ka seng jantia tourism and environment society JTES kabade ka wei ka seng badon jingtrang ban kentiu ya ka ni kajing shad kum ka wei na ki kam jingok kai haka jela ki ba ap lupa haloran san ban Pdiang ban ai khublei Snem Thymmai yaman pa ka wei ka kyntoit ni dorbar shnong ba iashim bynta nalor ki kentien ai khublei Snem Thymmai ki paidbah da president ka JTES ba pileng do ki katu kan ningut ru ki riu pau khmat kathan kumju ki banabar bawan sakhilang ya kani ka jingshad makiru ki shimlang ya kala ban ai khublei Snem Thymmai ya kinong Jowai